Nagabenta ki khubor baman kasni paidbah subscribe ya u Antor News. Kublay phi badro kinigilong ki khubor bamda kasni. Ki pulit ke East Giant Hills ha kasni palay ki lahaban siya tiar gas buntali bat bom lathi hadin ka jingmi ki kenhon ki bathombor ya ka jaka bapelong ya ka public hearing hasinong lumsnong kum ka jing persya ya ka jing terwa ban penhe ya ka lingkha trekam ha MS Meghalaya Cement LTS Topsen. Hapsiat tiar gas bat khyrwit lathi ki pulit ha East Giant Hills ha ka public hearing ban penhe ya ka MS Meghalaya Cement Marsens dang ka jing bishar paidbah ki la thombor ya ka ni ka jaka bat pynpra ya ka pandal ong u superintendent of police ka district Jakpal Singh Dhanu. Upentip bagi pulit ha baning kongkem shamla banne AA namar ka jingdon jongki kenthei bat ki khenna. Upentip bagi nong yaki kila persangru bantang ya ka pandal henrei ki pulin kilala bankang ya ka nib kilala bante lakam ya kini ki bring. USP upentip bahadin ke jingya klan bar ki bor penyihat district bar ke Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB ya kini ke public hearing na penkendria syaki weipat ki jaka. Hapsiat tiar gas bat khyrwit lathi ki pulit ha East Giant Hills ha ka public hearing ban penhe ya ka MS Meghalaya Cement. Henry ki paidbah kila late thombor ya kani ka jaka bala penben hadin bat kila kawang mau ya ki pulit ki ba pahara ya kani ka jaka. Ha ka lai terik unailar ki seng bhalang kila dawai ki board district bakin pensange ya ka jingtmu ban pelong ya ka public hearing jaka MS Meghalaya Cement LTD bar ka MS Green Valley Industries LTD ka balabu penong ha ka apsaw bat apsan terik unailar. Karkum ka jing ong ki seng bhalang ka jingdon jong kini ki karkhana ha ka district kimshem la pendem ya ka kamram bat ka jingdon kam jong ki try jaka habaya day bat ka yo kam yo jam jong ki samla bala nang la start ba klem kam klem jam.